ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki Sengbhalang baper na rilum jentia, kila Dawa ya katanat pulit jong ka East Jentia Hills District, baki day ban kemno Mardor ya ki Runar ki badan kti ban khat jubor ya ka jingim jong ka wei ka Khynnah Skul ha ka khat hendri tarik no pra arjar arpho ka badang pule ya ka class 9 ha tia chaprang secondary school ka badan hagasnong so kampar ya ka medyap jong ka ne ka Khynnah Skul lalam ha ka steps ngi ka babut ha ka wei ka labnyap ha ka bala suba baki Runar kila le bi ijat shwa ban Pynïap ya ka ki Sengbhalang ki bakanthop ya ka Seng Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jentia and Garo People Women's Wing, but ka All Jentia Youth Welfare Organization Central Body, kila penremjur halor ka ni ka Jingjia, but kila Dawaru, ya ki bor ka an, bakim day ban shushim sting, halor ka ni ka Jingjia ka bala punso jer, ya ki babon kilong ying kilong sem, but kamtam ya ki kentay ki Khynnah. Kat kami man kata Khynnah untuk program selan. Menurut angkian riga bagian mereka, weda lai melag bagian pakaian ke sini sah, so empat. Nanti dah kalau tiu jangan lah skor ga, telah skor man kesengi. Tenteng jai kalibo, tenteng man lagu ga, ga ukon kian yang ga, tega bagian ga. Haga tega kesengi uji ka to ga, ukon ga tega bagian ga, dah lai 112. Kawan din ga din tidak kada jengai luti wa lengam luti te daw gibru tham snam kapsar da em plan swagi wo le ika beti daw te mana din dungwir din cikenta te bai kian yong ka sedang tho ika na skor mana tho kan skor siyaw te daw sedang no gi phone so te pakien ngati Khynnah mana da phone so tu pakien Khynnah da te wan da te tho imiet ro chimiet mana chi kelas step tata cem kaca poklo dan mana cem kikal to wa de amwa bat borka wewa dat ado mesin yang kade dege ne liang nga kerpat igi pulit cim keti bagi citom lagi kendam yigini bro transnam lem kamte i urang menrit ida tong thok lok tong thok jor tong kha khon le menut ai dan kam ni bu jeman ko por le por se por punyo kumriat yang kon yang i kamuman gi alor te wande em gi bay pai belajar po gi te ya tho jak po on di chong chai ni cha so support te man adin nei te kini Khynnah sa konswet ko yap ko bay sa ko chpiyo te em pa khin ki uri sumari ki negli yung ile yo hi sumar sukher wi ki met ba he te kada halor sa konswet au yarap yetan uplas kori ki henre sefsi ong wa chiklip mat hagdi singas nge wanne no jing jing bane muddo no iwro ite ka jing sefsi to ukro waro pa khin unong lulle sefsi hadoga te i huyung hasam ka mayong kar isam sik tang một yêu ông ấy nga để cái liông ca hay po đang im đang chơi cái lệ một buru em sudan ku yo iklam mi ông ku yo isnanya karo em hu percaya play war bal phone le em ai ka một đâu này cái sing sing yang ka le em phone em gì có một em cam hay có một yung cái bay yung bay khen này yung ba khen cái te ye phone ye cái ông cái lệ thì mình đã one place code im ho ula srong ho nó sẽ jing one pire mu dai sok dai ba he ho em kam pire mu ula chi yung system pan bor to kete ke jing man ke yung ka hai po ka dang im ko yang chai kan kuan men sling ba ngan penslot na batak kenti ba kimde bantiang ba daraja kino kikam kide be bat pentip sha ke bot jong ka ai ngiro ngi kong ki Sengbhalang ngi don lang da ka banta ka bah kemiet ngimde bantiang ngi yang be chekhat ban yu fight be te nak banta ka jing long kung ngi kikan tay playo iba mentang la sya yu roj bet te hanamar bagi kam snew kidang bon dan nagaliang jong ngi yong hang ne ba
ngide ban yang be shikmat ban ngin nam tiang ban tor be shikmat ban lej be shaka an skat ka ban ngitip kalian ka women swing FKJGP but amlang le we KSU wani how SP office wan penrem jor ya kini ki Runar wale ya kini ka Khynnah kado oda honi ki chanti mensim yang ka but ni na kalian ka sen ni penrem maladangi ladaki police department ki yo kem ki at kim an aila ye ki bakin yo jamin at kin set junam ye ki hapo bendi ngila wan hakani ka office jong i superintendent police jong ka is jantia bangin lek kendu i bangin lek ai kani ka jingtho longba kani jingtho ngi penpa yo ka jing penramjur ya ka jingle jong kini Runar hakba wat kila simro ya ka jing im jong ini Khynnah subidai ro Khynnah bedang lek skul bedang pulih kelas 9 henry ka khubor ka basusi menin ka ba kum ka ying ka semat kum ki nong song song thabat ngiru kum ki noilam Sengbhalang idap ding susu ka bakraw ha ba ni yo jingtip ba ka don kum kani ka jingjia hapo sok kompor hoi ka jing sisa bepli ni Khynnah dang kut kang jing yo jingtip ba i dang wan naga dang wan skul wan tho exam henry i kendu ki jing henry barok simit ilaja bat menin bat mestep nagaliang giba haying hastem naliang ginong song song thaw la lap igani ka mediap jong i gbathi alangkrar ramadan berkumta ngi nagaliang jong ka seng bat nagaliang jong ka jai benriu hi barok we ngisnyo ba ngi penrem jur ya kani ka jingle jong kini Runar bat ngisnyo ba jai benriu ka ta mat yong haru kata sai kani ka jingle jong kini ki Runar kumta ngi nagaliang jong ka seng barok art ligi seng ngi penrem jur ya kani bat ngi Dawa ru na ki naga home department bahkan thuet bahkan wat ya gini beri hodoban sembat denda kila yo gini beri kindai ban pelaj dak basuk bakin set iki junam bat nginda waro bakin set junam khnang ba nginla ban penduk pendam ro kumi gini ki jaj kam siu kam Runar prem jur nagaliang khasi studenian bat kum ngene ga jingjia namar kolong ga jingjia ka bomla su ban ngej namar ga jingjia ka ba long ga jingjia ka basngausi ga jingjia ka ba domtam nang bata ka district ka jongi gane ga wan jia hapo gane ka than isjan til so jongi bat ngi krimen scam ba katanat pulit kan sayo ban kem ya gini Runar ban ti bat ngai scam ba anda ki pulis kala yo ban kem ya gini Runar ban ti ngai ba ka an kan spichar bat kan ai eki da ga jing pasenja ka bateng la bande da ga jing sasit along chijing im ne la bande ban ka an kan sarai da ga stin pasi ya gini Runar ban ti knang ba kum ni jing ja kinam ja su opo district ne hapo ka jej beri jongi barok we ngi nagali ang ki SU rangkat bat FKJP women wings FKJP Jandil Jun ni prem jur ya gane ke jingjia ka wan jia hapo ka than ke jongi mar gane ke jingjia ka long kum ka ba la chongsir khamtam ya ki para kan the ki jongi ki badon chakane ka than bat la banong ba ke jingjia ka ba la per nyang kriat ya ki long kemi ki ba de ki trai kun ka long kai ka ba siausi thang khamtam ya gini ki ba mat ya gane ke jingjia bat ni pharu ka kwar singolem sak ba hi ngasem jong ngane ka para kan the ke jongi bat ngai scam ba polis kan lek beron kam bat ni nagliang jongi ngi Dawa be na katnat jong ka sarkar jela lang ba ka home department bahkan lek ban lek wood na ne ban kem wood ya gini brio kam nagliang yong ka all giant welfare organization ipen rem juri but Dawa ne naga bor wa to pai halor an wa utwet jur but uke Mardor ya gini brio empty but upen chitom yagi di watang khnang wa nini chkhmat giwan le ne ginu giwa mud u emmi min sen ha giwa u thombori kin thai khna i wo utin yo gi le ne wo dam no gi wo em kam mi tay min sim te karpat sarkar wo eiga jing sneng watang wa jor pun khori gi an khnang wa gini kam like yu jia din habot nini chkhmat